Parlok nongpo pijinjar haying hadukan ne hajkatre jongpi ponsya karo water supply ngin penpoi ke kebakhoj kebabang bat kebasinyam pun hau number pranyo saunot henriu nyolai pun sepi penpoi bai hajing pima dukan pima jakatre pima penpoi be ise hadin gibabun teli giwat jong kijing ikon bani keni ya kanam lado ha ka lempong Riboy Super League ki arteli ki kanhoni lekai Riboy district ki bakanthop ya ka kenjon yumran bat kom dihar ki lapoi ha ka wat bani keni ya kanam lado ha ka ngi ki pamantah ya kini kijing lekai la penlong hamadan dihar Riboy district ha ka bagi nong ilam jong ka RBDSA ki la shimru ya kijing penkut ya ka Riboy League kum ka jing sedang ban rakhe ya ka jing dap basan posnem jong kene ka kanhon house nem ban sawan ha ka bagi nong ilam kilas dang ya kene ka jing rakhe ya ka jubilik siar menta ka sngi de ka jingwan poi jong Dr. Didi Lapang bat kiwe ki ripo khmat ka than ha kene ka sngi ki rang ilekai jong ti artli kanhon ilekai ki laya se ila ki sap ilekai jong ki bat la pan kedau ba ka jing ilekai ka long ka bai khat ba pan ki artli ki kanhon ha ka bagi ni kanhon kim syam lala ban ya thep kol bat hak bapun kod ya kene kijing ilekai ki referee ki lapan long da kijing shoot tie breaker ha kene kijing shoot tie breaker pan ka kanhon ki rang ilekai ka kenjon umran ki lara ai kanam job da bapan ram no ya ka kanhon ilekai ka dihar la ban kedoro ba ki rang ilekai jong ka kenjon umran ki bede ki ladu ha kene ka lempong ki niyo ya kalat ban lej isim penta sya ka Meghalaya State League ka ban salon lotion hanong ba shalong Lala ban pendep hari ke-6 Hajar Abisau Lala ban pendep ya ke Women's League yang ta ke third division ke second division minta ke first division bat minta ke second division bat hakane ke sejuk ke seni Lala ban pendep lu ban li ya kene ke jingdap sanso senam jong ka RBDSA ke Golden Jubilee ni songuru ya Dr. Lapang ibala halor jong jilung temen ya la banwan kumuwei nagi nongseng ya kene ke RBDSA rengkat batu ba ara kan sai makdo di sekretari benengkong jong RBDSA kila ya senran bat ni yang kene sengi batu iba arang kan sai ni dengan beliau bola joy kersan haka shon ya ke RBDSA hadu ni di sini ngadang ngik skam bau boleh unong long lembat ini inang la bani okamet bakia namar ke RBDSA kadang ya dekat bedang dang klain ngagar padi i ba im dei banjengai indon hasenda bani banang penia ya ki kam kijam ke kum ka office jong ke RBDSA langba kini ki official barok gudang kat hang ni
ni ai kublai lang ya kini ki tim ki ba ya la ka ya kini kesni ya ka Kenjo Imran lalong ka champion tim berkunjuk ya ke Dihar ke balalong ke Karona Shop ke jingla kai ke long ko jai ke ba Sultanat ke job karam ke don hak jingla kai ke Hendrei ni penpa ko songo ya ginong pek kai ru hak ni kesni bagi nong pek kai kim samla penlong kano ke jing huri hura ke jingla kai ke long ko yai dei hak juga por khaddu ni ai kublai Snem Thamai basuk bakamen ya ki sport club jongi baro so bangi ka sport di barka BDSA batum juru yau pait nong chong chnong jong ka dong ri boy kam tam ya ki ba e ya ka sport ni ai kublai Snem Thamai ya pi bo Snem u Thamai un long Snem u bakin yo shibun ki jing ku ba ki e Thamai ha ki jing ki kublai shibun kublai kur lang yang ibaro Snem Thamai basuk bakamen lang yang ibaro kublai shibun Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru iwe ar nyau lai